katba u paidbah u nang ïa wan ban shong ha kine ki shuki. Khublei shibun. Sngewbha la kyrpad ïa ki operator, sngewbha ban on lem ïa kine ki mic, khnang ba kin ïoh ban rwai noh. Hello, hello. To ngin shim na ka number 499. 499. Pynim U Blei jong nga, haba pyrkhat ba shi lynter jingim, jingïeit jong me ïa nga ka ïai synran. Ba me ïai btin bad ha lynti pilgrim, me ai jingbsa, jingkmen bad jingkyrshan. Mynsiem jong nga, to ai jingkhraw U Blei, jingïeit maïa U Blei laiwei. Kyntiew jingkhraw ha ka lynti bun leh. Ha la ïing bneng jaka ïa nga u kren, U Khrist Jisu. Na bneng un hiar ban shaw bad lam ïa nga sha la ka ïing shong ner. Mynsiem jong nga to rwai jingkhraw U Blei. Jingïeit maya U Blei la iwei. Kyntiew jingkhraw ha ka lehkun lehbha. U Nongpynim U Blei jong nga. Sa shisien nga kyntu ïa baroh ki paid jong U Blei sngewbha ban shong noh ha kine ki shuki. Namar mynta kumne ngin sa ïoh ïa ka jingkren halor jong ka theme da i spiritual director ka jong ngi, bad hadien kata ngin sa ïoh ka jingmane sakramen. Hadien ka jingmane sakramen ïa kaba yn sa ïalam da u bishop ïa jong ngi. Hadien kata ngin sa ïoh ïa ki cultural program kiba lyngkot bha. Te nga kyrpad ïa phi ba men ïa shah haduh kaba kut ba kan itynnad ïa ka jingïashim bynta jong ngi ha kane ka lympung jong ki rangbah, ha ka jingkynduh lang jong baroh ki rangbah jong ka diocese, kumjuh ruh ka federation, ka jingkynduh lang ki rangbah na ki lai tylli ki diocese. Kan long kaba shongkun itynnad, lada ngin ym ïa mih, ngin ym ïa rung ha ka rukom kynrum kynram mo. Te nga kyrpad ïa phi ban ïa shah haduh kaba kut. Te mynta kumne ngin sa shim sa kawei ka jingrwai. Nga trai mynta ngin shim noh ka jingrwai ha U Mynsiem Bakhuid. Bad hadien kata ngin sa ïoh ïa ka jingkren halor jong ka theme. To ngin shim da ka nambar 321. 321. Ngin shim tang ar dkhot. Nga la kmen bad miet bad sniew, katba nga dang ïaid lynti, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Ngan ym thew mynsiem ei ei, katba nga dang ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. U ïaisah, u ïaisah, u ïaisah hapoh dohnud jong nga. Ngan ym thew mynsiem ei ei, wat lada nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Katba nga puson kumne, shisha nga shem ha lade, ba U Trai u ïeit shisha ïa nga. Lada ïa u nga lyndet, ïa nga da lei lei um klet, da jingïeit khlem kut u ïeit ïa nga. U ïaisah, ka kti U Trai ka lam ïa nga. Mynsiem Bakhuid, ngi sngewnguh ïa me ha kane ka sngi na ka bynta ka jingbha ka jingsbun kaba me theh sei halor jong ngi iwei pa iwei. Namar kata, shuwa ba ngin ïoh ïa ki ktien ki jong me lyngba ki shakri ki jong me, ngi kyrpad to phah ïa u Mynsiem Blei jong me halor jong ngi iwei pa iwei, bad khamtam ha ki nongkren kiban sa pynshai ïa ki ktien ki jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Namar kata, to ai ba kane ka por kaba ngi don mynta ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei lyngba u Mynsiem jong me. Ngin khot kyrpad ïa u Mynsiem jong U Blei lyngba ka sur jingrwai, ba ai ba kane ka jingrwai ka long ka jingduwai na ka bynta jong ngi, ba u Mynsiem U Blei un hiar halor jong ngi iwei pa iwei. Shim na ka jingrwai chorus, To Wan Mynsiem Bakhuid. To wan Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha khmat jong me. Ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Pyndap da bor jong me. Sah ryngkat bad ngi. Sah ryngkat bad ngi. Me long ka um ba im. Me long ka um ba im. Um pohliew bymjurngat. Um pohliew bymjurngat. Nongpyntngen bad nongai bor. Nongpyntngen bad nongai bor. Synshar ïa nga Trai. Synshar ïa nga Trai. To wan Mynsiem Bakhuid. To wan Mynsiem Bakhuid. Nga don ha khmat jong me. Nga don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Pyndap da bor jong me. Sah ryngkat bad ngi. Sah ryngkat bad ngi. Me long ka um ba im. Me long ka um ba im. Um pohliew bymjurngat. Um pohliew bymjurngat. Nongpyntngen bad nongai bor. Nongpyntngen bad nongai bor. Synshar ïa nga Trai. Synshar ïa nga Trai. To wan Mynsiem Bakhuid. To wan Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha khmat jong me. Ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Pyndap da bor jong me. Sah ryngkat bad ngi. Sah ryngkat bad ngi. Ngi ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi pyndon burom ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi pyndon burom ïa me ko Mynsiem. Ngi aiti ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi aiti ïa me ko Mynsiem. To ïalam ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid. To ïalam ïa ngi ko Mynsiem. To synshar ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid. To synshar ïa ngi ko Mynsiem. To pynkhlaiñ ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid. To pynkhlaiñ ïa ngi ko Mynsiem. To pyndap da bor jong me ko Mynsiem Bakhuid. Pyndap ka bor jong me ko Mynsiem Bakhuid. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long naduh nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Ka dohnud bakhuid tam Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria kynrap ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Haba la jan 5 baje, u la leit biang sha ïew bad u la shem ïa kiwei pat ki briew kiba ïeng kai hangta. Balei phi ïa pynlut kai ïa ka por hangne baroh shi sngi? U la kylli ïa ki. ki la jubab, bym don ba wer bylla ïa ngi. Te u la ong, lada kumta, khie ma phi ruh ban leit ban trei ha ka bri soh waiñ. Ka Gospel ka jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka janmiet kaba suk, ka janmiet kaba dap, kaba shlei da ka jingïeit bad ka jingsbun jong U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ïa phi ki rangbah ba ïeit jong ki lai tylli ki diocese. Ngi kwah ban khublei sngewnguh kyrpang eh ïa i Bishop ba ïeit jong ngi. To ngin thap kti ban sngewnguh ïa i Bishop ba ïeit jong ngi. Ïa ki lyngdoh ki riewniam baroh. Special eh na ka bynta jong phi ki rangbah jong ki lai tylli ki diocese. Ka lympung ki rangbah kaba 18, 2026, Synjuk Seng Rangbah Catholic Nongstoiñ Diocese, kum Second Conference Federation ki Synjuk Seng Rangbah Catholic Khasi Jaiñtia. Ka jaka ha Mairang bad mynta ka dei ka sngi. Ka theme u snem jong ki riewpaidbah, khie ma phi ruh leit trei sha ka bri soh waiñ jong U Trai. Na ka Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 7. Ko rangbah, ka balang ka donkam ïa phi. Are you ready? Kiba long ready sngewbha rah ka kti. Are you ready? Are you ready? Ko longkmie bad ki khun samla thap kti na ka bynta i pa jong ngi ba kin long ready na ka bynta ka gospel, na ka bynta ka balang, bad na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, ba kin sacrifice ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ïa ngi ki khun ki kti bad ka balang. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shihajar nguh ïa phi ki rangbah jong ka balang ha man la ki shnong jong ki lai tylli ki diocese, Nongsor bad Nongkyndong. Khublei shibun na ka bynta ka jinglong Catholic. Khublei shibun na ka jinglong rangbah jong phi. Khublei shibun na ka bynta ka jingtrei shitom jong phi ha la ki kam ki kam. Ngi don ki nongbylla, ngi don ki nonghikai, ngi don ki officer. Ngi don shisha ïa ki rangbah ha baroh ki level jong ka jingim jong ngi. U Trai Jisu mynta ka sngi, na ka Gospel jong u Mathaios lynnong 4 dkhot 9. Ale, bud ïa nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Ale, bud ïa nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. Ka long kaba sngewtynnat bad ka long shisha such a surprise. 800 ngut, hanshai 1000 ngut ki rangbah ki don ha ka lympung, ki la wan kum ki delegate na ki lai tylli ki diocese. Ki samla ki don 1600. Ki longkmie ki don 1700 duna. Ki longkpa ki don 1000. Khublei shibun ïa ka jingkhraw jong phi ban ïehnoh ïa ki kam ki jam jong phi baroh khoit bad ban wan ban shah hikai ïa lade ha U Trai. Kane ka long ka appointment na ka bynta jong nga bad jong phi. Nga ruh nga la wan na Umdang shisha. Nga la pynspeed ïa ka kali, nga ong ïa u Bah, ïuh la ïuh speed breaker baroh khoit namar nga dei ban poi biang por na ka bynta ka jingplie ïa ka inauguration hangne ka lympung bah jong ki rangbah bad ngi la poi biang por. Ki la puncture ki tyre tang ba ngi la repair mynta. Sngap ko rangbah ba ïeit, ngan hikai ïa phi, ym dei jinghikai, ngan ai ïa phi kane ka testimony ïa kaba nga la hikai ha kawei ka jaka. Sngap bha mynta. Uwei u longkpa, i khun jong u ba tang 2 snem shitom ki khmat. Ki la pyrkhat na la ïing, ki ong ïa leit wad dawai. Bad ki la leit wad dawai. Ki la leit sha kobiraj. Ki la batai, ki ong ko kobiraj, ka khmat jong ki khyllung jong ngi shiphang shiphang la peit, shiphang shiphang la khap, shiphang shiphang mih ummat, shiphang shiphang tyrkhong ki khmat. Bad u kobiraj u ong kata te ka dei ka jingpang kaba shyrkhei, ngan ai dawai ïa phi. Rah kane ka dawai bad phin tah. da ki khmat, da ki dawai phlang. U kpa u la leit sha la ïing, u ong, kmie, peit nga la ïoh kane dawai ba ai u kobiraj. U ong kumno? U ong kobiraj u ong ma da tah. Hynrei u kpa u ong em, ngi dei ban da sop ïa ki khmat khnang ba kan jem kloi. Ka kmie ka ong em, ban sop da uno u kynbat kam long. U ong em, balei kam long? Dei ban koit. Te kumta ha ka janmiet la sop da uta u kynbat ïa ki khmat. Ka khlung ka la ïam, ka la sat slang. Ka kmie ka la ong, kpa, ngin law noh. U ong em, ym dei ban law noh, ka dei ban koit. Baroh shi miet i khlung i shah shitom. Lashai mynstep haba law ïa kata ka jingsop, ki khmat baroh artylli ki la duh noh. Ki khmat baroh artylli ki la matlah noh. Ki khmat baroh artylli ki la sep ei. Namar ka jingbam kata ka dawai. Ko long kpa, be careful. Ha kawei pat ka por ba dei, une u nong Assyria ryngkat bad ka lok jong u, u khlung uba tang shi bnai, no, shi snem phra bnai, 18 bnai. Ma une u khlung ruh u pang ki khmat. Kumta ki la leit sha u doktor, ki ong, ko doktor, une u khlung jong ngi u shitom khmat, sngewbha examine ïa u. U doktor u la examine, u la ong, I give you time. Very serious. U khun jong phi u ïoh jingpang khmat ba long khlah, ba long kyrpang, bad un ym koit shuh, bad hadien katto katne bnai un sa duh noh ïa ka jingïohi, ïa ka bor ïohi jong ki khmat jong u. U ong, ngan ai por ïa phi mynta shi bnai ba phin pyrkhat kaei ba phin leh, khnang ba ngin lah ban sumar bad ban take care. La ai por ïa ki bad ki la leit phai, ki la leit phai sha ïing. Bad ki la ïarai. U kpa u la ong, kmie, nga ngan ai noh ïa ka khmat ka mon na ka bynta ïa u khun. Phi phin ai, phin leh kumno? Ka kmie ruh ka ong, kpa, nga ruh ngan ai noh ïa ka khmat ka diang. Ki la ïarai bad ki la leit sha u doktor, ki ong, doktor, ngi la ïarai bad ki la thoh ïa ka agreement, ki ong ba nga u kpa ngan ai ka khmat ka mon, bad ka kmie kan ai ka khmat ka diang, khnang ba une u khlung ka jong ngi un koit un khiah. U doktor u la sumar shisha. Bad hapoh ar taïew u khlung u la ïoh ka khmat kaba bhabriew bad kaba thymmai. U kpa pat matlah shiliang, bad ka kmie ruh matlah shiliang, baroh shi jingim. Hynrei ki la kmen namar balei? U khun u la ïoh ïa ki khmat kiba thymmai. Serious kane ruh. Ko long kpa, be careful. U Jisu u la ong, ale bud ïa nga, ngan pynlong ïa phi ki nongtong briew. U Jisu u ong biang mynta, khie ma phi ruh leit sha ka briew waiñ. Ban pynshai ïa kane, ka Bible commentary ka batai ïa ngi ba kito kiba la trei mynstep, kiba la trei kham mynshuwa, ki dei ki Khristan kiba la pdiang ïa ka jingngeit. Kiba la pdiang ïa ka jingngeit kham shuwa ban ïa nga bad ïa phi. Bad ba nga bad ma phi kiba dang leit haduh 11, 12, 1 baje, 3 baje, 4 baje, haduh 5 baje ruh, ngi dei ki Khristan kiba dang hadien ban pdiang ïa ka jingngeit. Namar kata ka daw kane ka khubor ïa kaba ma nga bad ma phi ki rangbah jong ka balang, ngi donkam ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban wanrah shisha ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ïa ka jinglong paralok bad U Blei, bad ka ktien ka jong U Blei, bad ki sakramen, bad ka jingbabha ka jong ngi. Namar kata ka daw baroh ki apostol ki la ïap martir na ka bynta U Trai, namar ka gospel. Lai tang u Ïoannis uba la ïap ha ka jinglong ka rta kaba biang. Ko rangbah, are you ready? U Jisu u la ong, Gospel Mathaios lynnong 16, 24, lada uno uno u kwah ban bud ïa nga, un len ïa lade bad un bah ïa la ka diengphna bad un bud ïa nga. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Are you ready? Nga sngew tang hangne yes. Shatai? Yes to. Ngi pule na kitab Ïam Bynñiaw lynnong 3 dkhot 22 haduh 32. 3, 22, 23. Ka jingjied ka jong U Blei. Ka jingïeit ka jong U Blei kam kut. Ka thymmai man ka step. Mynmiet ngi thiah da ka jingkhuslai. Mynstep U Trai u ai da ka bor kaba thymmai na ka bynta jong ngi. Ngi pule biang na ka kitab jong prophet Isaiah, lynnong 6 dkhot 8. U Trai u la ong, ïano ngan phah, mano ban rah khubor na ka bynta jong ngi? Kumta nga la jubab, nga don ma nga, to phah ïa nga. Ki rangbah baroh khoit rah kti, rah ka kti bad ong, nga don ma nga, to phah ïa nga. Nga don ma nga, to phah ïa nga. Nga don ma nga, to phah ïa nga. Ngin ong kum ka Synjuk, ngi don ma ngi, to phah ïa ngi. Bad U Trai u la kular u ong, ngan ai ruh ki thapniang pukni ba phin mareh khlem thait. See how beautiful. U Trai u la kular ïa kata ka jingshisha. Phi ngeit ne phim ngeit ne? Ngi ngeit kein namar kata ka daw ngi don hangne ban ong, ko Trai shisha, pynsleh ïa ngi da ka bor jong me, khnang ba ngin sa lah ban dap da kita ka jingai Blei shisha. Everything to Jesus. Khublei shibun ïa phi ki rangbah balang kiba don ha ki nongkyndong kynshot. Ïa kaba ma ngi ki lyngdoh ngi poi shisien shisnem. Dei ma phi ki rangbah, dei ma phi ki nongtrei balang, kiba pynroi, kiba pynim, kiba sumar ïa ka balang bakhuid ha ki nongkyndong kynshot jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ryngkat lang ma phi ki nonghikai, ryngkat lang ma phi ki longkmie, ryngkat lang ma phi ki samla. Ngi duwai shisha ba U Trai un theh sei ka jingstad ïa phi ki longkpa, ïa phi ki rangbah, kat ka jingstad jong u Solomon. Un ai ïa phi ka jingshlur, kat ka jingshlur jong u Daniel. Un ai ïa phi ka jingkhlaiñ, kat ka jingkhlaiñ jong u Samson. Un ai ïa phi ka jingtbit shisha, kat ka jingtbit jong u David. Un ai ïa phi shisha ïa ka jingshaniah bad jingngeit ba skhem kum u Joshua, bad un ai ïa phi ka jingriewblei kaba janai kum u Joseph. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Shisha shisha, dei hangne kein ba U Trai u la ong na ka gospel jong u Ïoannis lynnong 15. Ym dei ma phi kiba la jied ïa nga, hynrei nga kein nga la jied ïa phi, nga la thung ïa phi ba phin sei soh. Ko longkpa ba ïeit, ngi sei lang ki jingsoh ha la ki jong ki jong ki bynta jong ka jingim jong ngi. Don kiba long officer, don kiba long MP kum Bah Pala, don kiba long Chief Minister kum Bah Conrad. Bad don ruh ma nga kum ma phi ba shu ïa bylla 100 sngi sle ïa u. Don kiba khlem don khun, don kiba don khun 18 ngut, don kiba don khun ar ngut lai ngut, don kiba don tang ki khun shynrang, don kiba don khun kynthei, te sle ïa u. U bym don khun ruh sle ïa u. Ngi lah ban ri ïano ïano ruh, so what? Namar kata ka daw ngi ïohsngew ba U Trai shisha u ong, nga U Trai nga pynkyntang ïa phi. I, the Lord, who makes you holy. Ko longkpa ba ïeit, wat nym tieng ban trei ka kam. Ïa ka kam jong U Blei, hooid ka mih kam sem, ka la long natural, ka la shu wan hi, hynrei ïa ka kam kaba U Trai u khot na ka bynta jong phi, ha kano kano ka bynta. Namar balei U Trai u la kular u ong, ngan, I am the Lord who makes you holy. Nga U Trai uban kyrkhu bad pynkyntang ïa phi. Bad ngin jubab kum u Joshua, bad nga bad ka ïing ka sem jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ngi kwah ban rwai mynta ïa ka jingrwai Trai me long lok ba kordor. Nga khot ïa u paralok ba ïeit jong nga, ïa Bah Duh Mawlot, ba ngin ai sur ban ngin rwai khyndiat. Trai me long u lok ba kordor. Ko longkpa ba ïeit, the first friend in our life dei ban long God, U Jisu. Nangta pat dei ha ïing ha sem, ki khun ka lok, ka kmie ki khun, ki khun ki kti, ki lok ki jor na ka mon bad na ka diang. Let us make friends. To ngin bun ki paralok, ngin pynduna ïa ki nongshun. U ba shun u mar ïa shun shato. Ngi pat dei, let us be friend. Give a smile to someone. Nga kwah ban ai khublei, ki don ar ngut ki rangbah ba i mynnin, nga ai khublei ïa u. Uwei u rangbah u longkpa uba matlah, u wan ruh na bynta kane ka lympung. Ngam tip shano u don. Ki don bun ki long kpa kiba matlah kiba dkoh, hynrei kim salia ban wan ha ki convention, ban wan ha ki retreat, ban leit ïalap bad ban im ïa ka gospel. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Don uwei u long kpa ruh ba ka lok jong u ka la klim noh, mynta u im bad ki khun. Ki khun ki la beh noh ïa kata ka kmie. Bad ki ong lada ka wan ka la bamut ngin sa ïa map, mynta ka la kim pang shuh ha ïing. Une u long kpa u pang stroke. Mynta u la koit, dop ding duh u wan retreat. Nga ïakren bad u mynnin, nga shu sngap ïa ka khana jong u. Ngam shu nang shu kumno ban kren. Ong, Father, nga wan na ka bynta kane ka lympung. Ong, khublei shibun. Nga don tang ka ktien ba ong khublei shibun. Ïa uto u briew, uto u long kpa ba don hangne, uba dkoh, dop ding duh, ba la shah leh beiñ ha ka lok. Hynrei he loves God. U ïeit ïa U Trai. Ka long kpa, phi ki bun ba ki long ki witness. You are the saints. Phi long ki riewkhuid shisha ban sakhi jingkhraw ka jong U Blei hapdeng ki jingtynjuh bad ki jingeh baroh. Namar balei? You are the friend of God. Namar ba phi long ki paralok jong U Trai, U Trai ruh u long paralok na ka bynta jong ngi. Bad namar kata ka daw, mynta ngin rwai kane ka jingrwai, Trai me long u lok ba kordor. Bad nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit nyngkong ïa nga. Ko Trai, ngi pynbna ïa jingkhraw jong me. Ngi pynbna ïa jingsbun ïeit jong me. Hooid shisha, da ka jingwan jong ngi ha ka lympung bakhraw, ngin sa mih na ka lympung ki long kpa kiba la pynkup bor, ki long kpa kiba la pynsleh jong U Trai, ki long kpa kiba jop ha kiei kiei baroh khoit. Kumba ong ka Japanese proverb, you fall down seven times, get up eight. Phi ur hynñiew sien, ïeng phra. Phi sa leh aïu? No problem. What's the problem? Ngi lah ban pynthymmai biang ïa ki jong U Trai na ka bynta kiei kiei baroh khoit. Namar ba U Trai u long ka jaka rieh ba ka kut ba skhem jong ka jingim jong ngi. Trai me long u lok ba kordor. Trai me long u lok ba kordor. Bad nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit nyngkong ïa nga. Sa shisien, Trai me long uba kordor. Trai me long u lok ba kordor. Trai me long u lok ba kordor. Bad nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit nyngkong ïa nga. Ko Trai, ngi pynbna ïa jingkhraw jong me. Ngi pynbna ïa jingsbun jong me ïa ngi. Ko Trai, ngi pynbna ïa jingkhraw jong me. Ngi pynbna ïa jingsbun jong me ïa ngi. Trai me long u lok ba kordor. Trai me long u lok ba kordor. Trai me long u lok ba kordor. Bad nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit nyngkong ïa nga. Ko Trai, ngi pynbna ïa jingkhraw jong me. Ngi pynbna ïa jingsbun jong me ïa ngi. Ko Trai, ngi pynbna ïa jingkhraw jong me. Ngi pynbna ïa jingsbun jong me ïa ngi. Rah kti shajrong sha U Trai. Trai me long u ïa nga. Me i nyngkong ïa nga. Me i nyngkong ïa nga. Me i nyngkong ïa nga. Khublei shibun ko Jisu, ka jingïeit ka jong me na ka bynta jong nga u nongpop u bapli. Ba me la khot ïa nga ban long u Katholik, u nongbud jong me. Ïarap ïa ngi, ïarap ïa nga ba ngin ïaineh shisha ha ka jingshakri ïa me. Ko Maria ko Syiem jong ka jingsuk, to ïarap, to duwai na ka bynta jong ngi. Ka ktien jong U Blei ka hikai na ka bynta jong ngi ba ma ngi ki Khristan kiba la ïoh baptisma, ngi long ki missionary. Ka dorbar jong ka Balang Lyngba Gentium ka lynnong ba 17 ka ong, ka declare kumne, kaba dei ka dogmatic constitution jong ka Balang. Ka declare ka ong, every disciple has the obligation to spread the faith. Baroh khoit ki nongbud jong U Trai ki don ïa ka mission, ka obligation, ka don sha kata ka hok ka sot ban pynphriang ïa ka jingngeit. Kawei pat ka dulir Ad Gentes ka decree na ka bynta ka mission activity kaba ngi kren mynnin. The church is missionary by nature. Ka Balang ka long missionary da lade hi ha ka jinglong ba kyrpang jong ka. And all baptized, baroh khoit kiba la pynbaptis, ki la khot sha kata ban ïoh bynta ha ka jinglong missionary. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. U Kpa Bakhuid Paul ba ar u thoh ïa ka dulir Redemptoris Missio, Mission of the Redeemer, ka nambar 71. By virtue of baptism, all lay people are missionaries. Lyngba ka baptisma bakhuid, baroh khoit ki paid ki jong U Blei, ki riew paidbah, ki long ki missionary. Bad kawei pat ka shithi tharai Evangelii Gaudium jong u Kpa Bakhuid Pope Francis, ka nambar 120. The joy of the gospel. Ka jingkmen jong ka gospel. All baptized, whatever their position in the church. Baroh khoit kiba la ïoh baptisma ha ki rukom bapher bapher, ka level jong ka Balang bad ha ki institute jong ki, baroh khoit are agents of evangelization. Ngi long ma ngi ki atiar jong ka gospel. Ngi long ma ngi agents of evangelization. Na ka bynta kane ka jingkubur bakhraw jong ka Balang, ba ki la ailad ïa nga uba bieit, uba them, u nongkyndong, u nongpop, uba pli, ba ngin long ki nongïalap jong ka gospel. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Namar U Trai shisha u jied ïa ngi bad u pynsleh ïa ngi. Wat la ngi long kiba bieit, kiba duna kano kano ruh, un sa ai ïa ka efficacy of office bad ngin sa lah ban leh ki kam phylla na ka bynta U Trai. Ka Catechism of the Catholic Church, CCC, ka nambar 1270 ka ong, the baptized must profess the faith. Kiba la ïoh baptisma ki dei ban pynbna ïa ka jingngeit, bad ki dei ban shim bynta ruh ha kam apostolic, kam missionary activity of the church. Bad kata ka dei ka mission ïa kaba ka Balang ka la ai na ka bynta jong ngi. Kaba sngewtreh ba ngin phai na ka bynta kawei ka dulir kaba u Kpa Bakhuid Paul ba ar u la ai na ka bynta Asia, Ecclesia in Asia, ka Balang ha ri Asia ba u ong, in the first millennium, ha ka snem kaba nyngkong, the cross was planted on the soil of Europe. Ïa ka diengphna jong U Trai la thung nyngkong eh, la sih nyngkong eh ha ka dewbah jong ka ri Europe. On the second millennium, ha ka hajar snem kaba ar, on the Americas and Africa. Ha ka hajar snem kaba ar la thung ïa ka diengphna ha America bad ha Africa. And we can pray that in the third Christian millennium, ngi duwai ba ka spah ka hajar snem kaba lai, Christian millennium, a feast of harvest, kan sa long ka jingot kaba khraw ïa ka gospel, ïa ka jingngeit hangno, hapoh ka dewbah Asia. ba dei ma nga bad ma phi mynta ha kane ka spah snem, ha kane ka jait snem mynta, ban thung ïa ka diengphna jong U Trai ha ri Asia, ha ka dewbah Asia, ha ri India, bad ha ki lai tylli ki diocese jong ngi, bad ha ki hajar tylli ki shnong bad ki jingïaseng jong ki lai tylli ki diocese, bad ha ka state ba ïeit jong ngi, U Trai un ai bor na ka bynta jong ngi. We have no other reason. Ngim don kano kawei pat ka daw ban im, ka long to plant the cross of Christ. Ban thung ïa ka diengphna jong U Trai ha ki dohnud jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ha ka ri ba ïeit jong ngi. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ko long ïing, ko long sem, ko long Kpa ba ïeit. Ngi da sngewthiang sngewbang palat ha ka por kam shah. Te kumta ngan sa pynkut noh ïa kane, sa ba ong ïa phi. Uwei u riewstad u ong, put your heart, mind and soul into even your smallest act. Ko long Kpa ba ïeit, buh ïa ka dohnud jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ïa ka mynsiem jong phi, wat ha jingtrei ba rit eh ruh. Lehse tang ban pynthang ktung ïa ki khun ruh da thang bha seh. Peit ïoh ka ïing. Wat tang ban pynthang ktung ïa ki khun ruh da thang bha. Smallest act. They give the best. Uwei u riewstad u ong, educating the mind without educating the heart is no education at all, Aristotle. Ka jinghikai ïa ka jabieng khlem ka jinghikai ïa ka dohnud kam dei ka jinghikai. Namar kata ka daw, ka mandate kaba U Trai u la ai na ka bynta jong ngi, go and preach the gospel. Hato dang donkam ne em ban ïalap ïa ka gospel? Hato dang donkam ïa ka balang? Hato dang donkam ïa ki sakramen? Hato dang donkam ïa ki ïing ki sem jong ngi? Hato dang donkam ïa ki rangbah? Teng teng ngi sngew ong ba ngi ong, let them live and die. Balei ngi hap ïalap, ka mat ïa ïap shato. Hynrei ngi don ïa ka mandate ba U Trai u la ai. Te namar kata ka daw ngim hun shisha tang ban shu buh, ban shu tip tang lade, bad ngi kwah ban ai lem. Bad ka jingdon jong ngi mynta ka sngi ka long ngi kwah ban ai lem ïa kane ka spah ba U Trai u la theh sei ha ka ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Dei ha u snem 1890 ba ki missionary ki la wan na shiliang duriaw ban wanrah ïa ka gospel na ka bynta ka jong ngi. Ngi ai khublei shibun eh shisha ïa ki missionary bakhraw kiba la wan ban bet ïa u symbai jingngeit Katholik ha kane ka ri ka jong ngi. Namar kata ka daw ngi ai khublei ruh na ka bynta ki Khristan kiba nyngkong. Ngi ai khublei na ka bynta ki bishop kiba nyngkong. Ngi ai khublei na ka bynta ki lyngdoh kiba nyngkong jong ka ri ka jong ngi. Ngim lah ban klet ba ïa u Father Vendrame la khot u apostol jong ki lum Khasi. Ngim lah ban klet ba ïa u Father Thome la ai nam ïa u kum u apostol jong ki lum Jaiñtia. Ngim lah ban klet shisha ïa u Father Atar, Father Carmelo, Father Chitur ban long missionary jong ka ri Maram. Ngim lah ban klet shisha ïa u Father Balawan ban long missionary jong ka ri Bhoi. Ngim lah ban klet ïa u Father Albisuri, ïa u Father Primuli, ki missionary ba long ki missionary jong ka ri Langam. Namar nga ruh mynta ha Langam. Te namar kata ka daw shisha U Trai u la theh sei ki jingkyrkhu ha ka ri ba ïeit ka jong ngi. Mynta ka la dei ka por jong nga bad jong phi ban ïalam ïa baroh sha U Jisu. Ka dei shisha ka jingsbun jong U Trai. Bad ha ka ktien Hebrew ki ong the hesed of God, the loving kindness of God. Ka jingïeit ka jong U Trai la plie lem na ka bynta jong ngi, ba ma nga bad ma phi ruh ngin long kita ki nongsamb lem ïa ka jingaiei ka jong U Trai. La ñiew ïa ngi kum ki nongtrei U Khrist. Te namar kata ka daw, ko long Kpa ba ïeit, ngan pynkut da kane ka jingong jong u Kpa Bakhuid Pope Leo. Be a Catholic, not just Christians. Pathaw ruh Khristan, biskot ruh Khristan, dohkhleh ruh Khristan, dohjem ruh Khristan, turangbai ruh Khristan, em phi. Be Catholic and not just any Christians. To sa leit phai shisha, ko long Kpa ba ïeit, ban rah ïa kane ka khubor. Ba U Trai u la pynsleh ïa ngi, u la pynkhubor ïa ngi, ba ngin long shisha ki rangbah Katholik, ki la pynsleh jong U Trai, ki la pynkhubor, ban sa long ma ngi shisha. Ngin sa lah shisha ban hikai la jong ki khun kti da ka nuksa babha jong ka jingduwai bad ka jingïeit ïa ki sakramen. U Trai un theh sei ki jingkyrkhu, un pynsleh ïa phi. Ngam biang sa shisien, ka diocese ka donkam ïa phi, U bishop donkam ïa phi, ki lyngdoh ki donkam ïa phi, ki riewniam ki donkam ïa phi. Are you ready? Bad me phi la ong yes. U Trai, ïa kaei kaba phi la ong hooid, un ym kwah ban ïohsngew lyndet ban tip ban ong em. Ngin ong lang baroh khoit. Ngin duwai lang ïa ki jingduwai ha ka Matriarch. Khublei ko Maria, kaba dap na ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa phi na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Ngan pynkut na Ki Kam jong ki Apostol. Hynrei ngam ñiewkor ei ei ïa la ka jingim tang ban lah ban pyndep ïa ka jingmarethong, ïa ka kam ba U Trai u la ai ha nga ban leh, kata ban pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingaiei jong U Trai. Khie ma phi ruh leit trei ha ka blisoh waiñ. Yn ïaroh U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Khublei shibun eh Father. Ki kyntien ksiar, kyntien rupa jong phi, kiba ai mynsiem, kiba pynshitrhem ïa ka dohnud jong ngi ki rangbah bad baroh ki paid jong U Blei ba don hangne, ba khot ba wer ïa ngi ban trei ha ka blisoh waiñ jong U Trai. Ngi sngewhun hi jrut ïa ki kyntien kiba phi khlei, phi la ai mynsiem, phi la hikai ïa ngi, phi la ai jingmut ïa ngi bad pynshlur ïa ngi ban trei ha kane ka lyngkha bah jong U Trai. Kyrpang eh ïa ka jingrwai kaba bang ka jong phi, phi bang bha ban rwai, phi nang bha ban rwai. Khublei shibun eh Father na ka bynta kane. Te ngi sngewkmen naduh katta katta na ngi ki rangbah bad ki longkmie ba don ïa u spiritual director ba lah ban ma kit ban bah ban synran ïa ngi ha ka jinglong rangbah bad ka jinglong kmie ka jong ngi. Te dei u kpa jong ki kpa bad u kpa jong ki kmie ruh. Te khublei shibun Father na ka bynta kine ki kyntien jong phi. Mynta kumne ngin sa ïoh ïa ka jingmane sakramen. Te nga khot ïa ki nongïalam ban shim ïa ka jingrwai ka sakramen khuid tam ka duwan bad baroh ki paid jong U Blei kine ïeng ban pdiang ïa U Jisu hapdeng jong ngi. Ka nambar 191. 191. Lyn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi sngewnguh ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me. Ngi sngewnguh ba me don ryngkat bad ngi ha kane ka por, kane ka khyllipmat. Ngi sngewnguh namar ba me shong me sah ryngkat bad ngi ha kane ka sngi kaba kyrpang. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu ba me la thaw ïa kane ka pyrthei. Ngi sngewnguh ïa me ba me la thaw ïa ka sngi, ïa ka um, ïa ka lyer ban long jingim na ka bynta jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me ba me la ai ïa ngi ïa ka long briew man briew ha kane ka pyrthei, ba me la thaw ïa ngi ba ngin long shynrang, ba ngin long kynthei, bad ba ngin long kita ki khun ki jong me kiba me la jied ban long ha ka hima, ha ka ïing ka sem ka jong me. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka ïing ka sem ba me la ai ïa ngi, ki kmie ki kpa tymmen kiba la wanrah ba ngin hiar pateng na ki, bad ngi don mynta ha kane ka pyrthei namar ma ki ki la wan ban ïarap, ban buh ïa ngi, ban kha ïa ngi sha kane ka pyrthei. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingdon jong ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ba ngi la ïoh pdiang ïa me man ka por, man ka khyllipmat. Ngi dang sah ha ka jingdum, ha ka jinglyngngoh, ha ka jingbymtip, bad ngi long kita kiba don ha ka lynti jong ka jingïaid kaba eh, kaba jynjar, hynrei mynta me la ïalam ïa ngi sha kane ka lynti jong ka jingshai. Ngi sngewnguh ïa me ba me la plie ïa ngi ka lad ka lynti ba ngin long kita kiba tip briew tip Blei, ki briew kiba tip ïa ka balang ka jong me, kiba la tip ïa ka jingngeit kaba me la ai ha ngi iwei pa iwei. Ngi sngewnguh ïa me ba me la ptien lynti lyngba ki nonghikai, lyngba ki nongrah ïa ka khubor babha, kiba la leit noh hashwa jong ngi, kiba la bet ïa u symbai jong ka jingngeit ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ha ka Meghalaya jong ngi baroh kawei. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka jingkhot ba me la ai kyrpang ïa ngi kum ki khun jong me ban ngeit ha me ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Khublei shibun ko Trai Jisu na ka bynta kine baroh. Khublei shibun na ka bynta ki paralok ki parajor kiba la ptien lynti ïa ngi, ki nonghikai, ki nongsneng nongkyntu, kiba la plie ka lad ka lynti ba ngi la ïoh pdiang ïa ka jingnang jingstad, ka jingpule ka puthi, ngi la ïoh pdiang ruh ïa ka akor ka burom, ngi la ïoh pdiang ruh ïa ka jingngeit ha me. Khublei shibun ko Trai Jisu na ka bynta kine kiei kiei baroh ba me la leh ïa ngi. Khublei shibun na ka bynta kane ka jingim kaba ngi im mynta, ba ngi la ïaleh ki jingïaleh kiba eh bad ki jingïaleh kiba ma ngi ngi hap ban ïaid lyngba bun kita ki mawkyndon. Hynrei me la ptien lynti ïa ngi. Ngi la long rangbah mynta, ym tang ha ka jinglong ka met, hynrei ngi la long rangbah ha ka jingngeit kaba me la ai ïa ngi. Khublei shibun ko Jisu baieit. Khublei shibun na ka bynta kane ka jingai ei kaba me la theh sei ïa ngi man ka por man ka khyllipmat. Mynta ruh ngi don ha kane ka lympung namar dei ma me ba la ptien lynti ïa ngi. Bun kiwei pat kim lah ban ïohi shuh ïa kane ka lympung namar ba ka hima ka jong me ka la khot ïa ki ba kin poi sha me. Bad ma ngi mynta ngi dang im dang sah ha kane ka pyrthei, ngi la poi ha kane ka khyllipmat ba ngin ïa don ryngkat ban ïaroh pyndon burom ïa me ha kane ka sngi. Khublei shibun ko Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. To ngin shim kawei ka jingrwai ban ïaroh pyndon burom ïa u Jisu ha ka Eukharist uba la don ryngkat bad ngi mynta, uba peit ïeit ïa ngi iwei pa iwei, bad uba kloi ban sngap ïa ki jingduwai jong ngi, uba kloi ban ïarap ïa ngi, u bym ju thew ïa ngi ba ngi long kiba duna ne kiba biang, u bym ju thew ïa ngi ba ngi long kita kiba nang ne kiba stad, u bym ju thew ïa ngi ba ngi long kiba hok ne kiba pop, hynrei u pdiang ïa ngi baroh iwei pa iwei da ka jingkmen. U ïeit ïa ngi, u sumar ïa ngi. To ngin ïaroh pyndon burom ïa une U Blei jong ngi, U Blei uba im, U Blei uba shisha, U Blei uba pynrit ïa lade ha ka dur jong u kpu ban sah bad ngi, ban ai jingbam ïa ngi, ban ai jingim ïa ngi man la ka sngi. Kumba ngi bam ka jingbam jong ka met, kumta ruh ngi donkam ka jingbam jong ka jingim mynsiem kaba man la ka sngi, lyngba ka Eukharist bakhuid, bad ngi ïoh pdiang ïa u ha ka dur jong u kpu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. Ngin shim na ka nambar 187. 187. Kim ïohi, la ngim lah. Kristus bishit, Kristus rynïeng, Kristus im pyrshang. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Na ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, 35 haduh 25 haduh 27. Nga kren ïa ka jingshisha ha phi. Phi la wad ïa nga, ym namar ba phi la ïohi ïa ki dak ki shin jong nga, hynrei namar ba phi la ïabam ïa kito ki kpu haban da kdang. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba sep ei, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut. Ïa kane ka jingbam u Khun u briew un ai ha phi, namar U Blei U Kpa u la shon ïa ka shap jingmynjur ha u. Ka Gospel u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Sngewbha shong. Ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu, ngi pyndon burom ïa me ba me la kren ha ngi kine ki ktien, ki ktien jong ka jingim bymjukut. Mynta ka sngi ka dei ka sngi u Trai jong ka ktien U Blei. Ka sngi u Trai kaba pynkynmaw ïa ngi ba ma ngi ngi dei ban im da ka ktien ka jong U Blei. Kumba u Soitan u la pynshoi ïa u Jisu bad u la ong ïa u ba un bam, ba un pynkylla kpu ïa u maw, bad ba un bam, ba un ïoh jingim. Hynrei u Jisu u la ong ha u Soitan ba u briew um shym la im da u kpu, hynrei da ka ktien ka jong U Blei. U briew u im da ka ktien ka jong U Blei. Kane keiñ kaba ma ngi ngi ïoh jingim. Haba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ai jingim ïa ngi, ka ai jingkmen ïa ngi, ka ai jingkyrmen ïa ngi, ka ai ïa ka jingkoit ïa ngi, ka ai ïa ka jingpynim ïa ngi. Kane keiñ ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka ktien kaba kren ha ngi, ka ktien kaba ai jingkoit ïa ngi, ka ktien kaba ai jingim bymjukut ïa ngi. Ko hynmen ko para baieit, u Jisu u la ong, nga kren ïa ka jingshisha. Phi la wad ïa nga, phi la wad ïa nga, ym namar ba phi la ïohi ïa ki dak ki shin jong nga, hynrei namar ba phi la bam ïa kito ki kpu haban da kdang. Te u Jisu u ong biang, wat trei na ka bynta ka jingbam kaba sep ei, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, ka jinglong briew jong ngi kam lah ban lait ïa kata. Ngi hap ban trei na ka bynta kane ka jingbam ban ïoh jingsuk ha kane ka pyrthei. Ngi trei shitom na ka bynta ban ïoh pyndap ïa ka ïing ka sem ba ki khun ki kti kin ym thngan. Ngi trei shitom na ka bynta ban kynshew ïoh ngi pang ngi shitom. Ngi trei shitom na ka bynta ki khun ba kin leit skul, ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad. Ngi trei shitom na ka bynta ka ïing ka sem ba ngin ïoh shong ban shna ïa ki ka ïing ka sem kaba itynnad, kaba biang, kaba syaid. Ngi trei na ka bynta kata, ngim lah ban lait na kine. Kine ki dei ki jingdonkam jong ngi ha kane ka pyrthei. Kine ki dei ki jingdonkam kaba ngim lah ban lait, ba ngi hap ban leh. Bad ngi hap trei man la ka sngi namar ba ngi thngan ngi hap ban bam ruh man ka sngi. Kine ngim lah ban lait, ngi hap ban trei shitom. Hynrei U Jisu mynta ka sngi kumba u la kren ïa ngi da ki ktien jong u, u ong, ko khun, wat trei tang na ka bynta kata ka jingbam kaba sep ei. Wat pynlut palat ïa ka por jong phi tang ïa kata, haduh ba phin da klet ïa nga, haduh ba phin da klet ïa ki kam babha jong U Blei, haduh ba phin da klet ïa ka jingim mynsiem la jong. Kynmaw kine ki jingtrei shitom jong phi ki long kiba donkam haduh katta katta ha kane ka pyrthei, hynrei kaba kham kongsan shuh shuh, ong U Jisu, trei na ka bynta kane ka jingim, kane ka jingbam kaba ai jingim bymjukut. U Jisu u kren shai ïa ngi kane, ko hynmen ko para, kaei kane ka jingbam kaba ai jingim bymjukut ïa ngi? Kaei kane ka jingbam? Hooid, ngi tip ba dei u kpu na bneng, dei ka Eukharist bakhuid kaba ma ngi ngi dei ban bam. Hynrei kawei na ki bynta kaba ma ngi ngi lah ban shim ban ïoh bam ïa U Jisu. Hynrei ki jingbam mynsiem jong ngi kim dei tang kane, hynrei ka dei ka jingpuson ïa ka ktien jong U Blei, ka jingduwai jong ngi man la ka por, ki jingsngewnguh jong ngi ïa U Blei, bad ki jingai ei kaba ma ngi ngi ai ha U Blei ïa ka jingim la jong, ba ngi pynlut por na ka bynta ki kam babha. Kine ki dei ki jingbam mynsiem kiba ma ngi ngi lah ban rah bad ngi. Hynrei kaba kham kongsan shuh shuh ka dei kane, ka dei une u kpu, ka dei ka Eukharist bakhuid kaba ma ngi ngi dei ban ïoh bam ïa u kpu jong u. Wad ïa kane, U Jisu u ong, wad ïa kane, wat ïa kata kaba pynsep ei ïa phi, wat klet ïa kane ka jingbam kaba ai jingim ïa phi. Namar kata, ko hynmen ko para baieit, ha kano kano ka por haba ngi ïoh lad ban shim bynta ka Eukharist bakhuid, ngim dei ban klet ïa ka, ngi dei ban leit bad tur sha kane ka jingkñia jong ka Eukharist bakhuid, kaba ngi lah ban ïoh ïa kane ka jingbam mynsiem kaba khlaiñ na ka bynta jong ngi, kane ka jingbam mynsiem kaba ai jingim bymjukut ïa ngi, kane ka jingbam mynsiem kaba ai jingkmen shisha naduh nangne na pyrthei bad ha ka hima ka jong U Blei shi junom. Te ko hynmen ko para, ngin ym dei ban klet ïa kane, ba ngin shim bynta barabor bad ngin wad ïa ka Eukharist bakhuid, ngin wad ïa ka jingkñia jong ka Mass bakhuid. Namar tang hangne ngi lah ban ïoh, tang lyngba ka jingkñia jong u lyngdoh, ka jingkñia ïa ka Eukharist bakhuid, ba ngi lah ban ïoh bam ïa kane ka doh ka jong u, kaba ma u la ong ba phi dei ban wad ïa kane, wad ïa kane, wad ïa kane ka jingbam kaba ai jingim bymjukut ïa phi. Yn ïaroh ïa U Blei ha ka jingim jong phi, yn ïaroh ïa U Jisu ba la bsa ïa phi, ba la bsa ïa nga ïa phi man ka por, to ngin pyndon burom ïa u ha ka jingim jong ngi. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi pyndon burom ïa me Jisu. Ngin shim ka jingrwai tang shi dkhot. Nga long u kpu ka jingim uba la wan hiar na bneng. Ka nambar 197. 197. Nga long u jingim, jong nga. Jar u babun une u kut. Un im junom la junom. Un im junom la junom. Kan pynmihpat ïa u. Kan pynmihpat ïa u. Kan pynmihpat ïa u ha ka sngi khatduh. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ko Trai Jisu ba ïeit, shuwa ba ngin leit phai sha la ïing la sem, ngi kwah ban pynpaw ha me bad ban kyrpad ïa me ïa ki jingdonkam jong ngi, ïa ki jingthmu jong ngi kiba ngi don. Namar kumba me la ong, to pan te phin sa ïoh, to wad te phin sa shem, to tied te yn sa plie ïa phi. Jisu ba ïeit, me don ryngkat bad ngi mynta. Me ïohi ïa ngi, me peit ïeit ïa ngi. Kumta ngi kwah ban pan na me bad ban sngewnguh ïa me ruh na ka bynta ki jingkyrkhu, ki jingai ei ba me la ai ïa ngi, ïa ki jingim jong ngi, ïa ka balang jong ngi, ïa ki jingngeit jong ngi, ïa ki ïing ki sem jong ngi, bad ïa ki jingdonkam jong ngi shimet shimet. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Trai Kynrad jong ngi U Jisu, uba don ryngkat bad ngi mynta. Ko Trai Jisu ba ïeit, katno ki jingleh jong me ki long kiba phylla haduh katta katta. Me ïai pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngim duna ei ei, namar ba me kyrkhu ïa ngi. Kumta ngi ainguh ïa me ïa ki jingai jong me ïa kine ki briew kiba pher bapher kiba me la phah ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong ngi, khamtam ïa kane ka lympung jong ngi ki rangbah jong ka Nongstoiñ Diocese bad jong ka Federation jong lai tylli ki diocese. Ngi ainguh ïa me ba me la ai ngi u Bishop Wilbert ba long u kpa mynsiem jong ngi ha kane ka diocese, bad uba la pynïoh ïa ngi ïa ka jingei jong me lyngba jong ki sakramen, khamtam jong ka Eucharist bakhuid kaba ngi la ïoh mynta ka sngi. To nang kyrkhu kyrdoh ïa i. Ngi ainguh ïa me na ka bynta i Father Anselm Nonglang, Vicar General, iba la synran ïa ngi, ba la don ryngkat bad ngi, ba la pynïoh ruh ïa ka jingei jong me ha ngi. Ngi ainguh ïa me na ka bynta i Father Sylvester Nongsiej, Spiritual Director jong ngi. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ki resource person kiba la ai ngi ka jingbsa jong ka ktien ka jong me. Ïa i Father Alphonsus Wahlang, ïa i Father Hubert Marak, ïa i Bah Dominic Thapa. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ki lyngdoh baroh kiba la synran ïa ngi ha kane ka sngi bad barabor ka jingim jong ngi ha ki parish bapher bapher jong ngi. Ngi ainguh ïa me khamtam eh, kyrpang eh ïa i parish priest jong ka parish Mairang, Father Freiding, iba la pynbit pynbiang ïa kane ka jaka ba ngi pynlong ïa kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi. Ka jingtrei shitom jong i, to nang siew kylliang ma me. Ryngkat bad ka seng rangbah jong ka Mairang Parish, ki nongkitkam baroh bad baroh ki rangbah kaba ngi tip shai ba ki la trei shitom haduh katta katta na ka bynta ka jingjop jong kane ka sngi, ka jingïakynduh lang jong ngi bad khamtam ka jingai burom ïa me. Ngi duwai ha me ban kyrpad ba men kyrkhu da ka jingsngewnguh jong ngi ïa i Father Ernest Star Marbaniang, Assistant Parish Priest, Father Simeon Marthong, Assistant Parish Priest. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ki Father kiba la ïarap na ka sakramen, na ka bynta ka sakramen jingkylla bamut. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ki sister jong ka Saint Thomas Convent kiba la trei shitom na ka bynta ban pynphuh pynphieng ïa kane ka jaka. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ki nongkitkam jong ka Federation kiba la don ryngkat bad kiba la pyndep ïa ki kamram jong ki na ka bynta ka jingpynbit pynbiang jong kane ka sngi. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ki nongkitkam jong ka Synjuk Seng Rangbah Katholik Nongstoiñ Diocese. Ngi ainguh ïa me Jisu na ka bynta ki seng longkmie, ki seng samla jong ka diocese jong ngi kiba la synran ïa ngi mynta ka sngi. Ngi ainguh ïa me kyrpang kyrpang na ka bynta u Chief Minister ba ïeit jong ngi, Shri Conrad Sangma, na ka bynta ka jingleh bha jong u na ka bynta jong ngi. Ngi ainguh ïa me na ka bynta i MP Doctor Ricky A J Syngkon. Ngi ainguh ïa me na ka bynta i MLA ka Mairang, i Bah Metbah Lyngdoh. Ngi ainguh ïa me na ka bynta i MDC ka Mairang, i Bah Equator Nongrang. Ngi ainguh ïa me na ka bynta i MDC jong ka Mawthadraishan, Bah Powell Sohkhlet. Na ka bynta i MLA jong ka Ranikor, Bah Pius Marwein. Na ka bynta i Bah Kennedy Khairiam. Na ka bynta i Bah Kennedy Khairiam, i Bah Vincent Pala, i Bah Batskhem Ryntathiang. Ka Seng Kynthei Catholic Parish Mairang, ka Catholic Youth Association Mairang, ki Catechist jong ka Parish Mairang, ki Secretary jong ka PPC, Bah R Donald Shangpliang, bad kiwei kiwei kiba dei ki member jong ka komiti ha ka PPC bad ki komiti bapher bapher jong ka Parish Mairang. Ngi ainguh ruh ïa me na ka bynta ki office bapher bapher, ka office jong Executive Engineer PWD Mairang, ka office jong Executive Engineer PHE Mairang, na ka bynta ka Police Department Mairang Police Station, na ka bynta ki doctor, ki nurse, ki staff ka Mairang Civil Hospital, na ka bynta Assistant Engineer MECL Mairang, na ka bynta ki nongleh bha, ki donors, Bah H Lambok Nongrang, Bah Donbor Warjri, Bah Justin, Bah Wanlang, Kong Maduna Langstieh, bad kiwei pat ki nongleh bha kiba la noh synñiang da ka pisa bad ki tiar. Ngi ainguh ïa me na ka bynta Sordar jong ka shnong Pyndeng Umiong, Bah Bernard Syiemiong, bad Secretary bad ki nongkitkam jong ka shnong, ki volunteer shnong baroh. Ngi ainguh ïa me na ka bynta kine ki nongleh bha kiba la ai jaka ïeng kali na ka bynta kane ka shnong Mairang Bah. I Kong Duh Twentina Marbaniang, Kong Duh Mary Marbaniang. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ki longïing longsem jong kane ka shnong Mairang, kiba la pynbit pynbiang ïa ki delegates baroh ba la ai jaka thiah jaka dem kaba syaid kaba bit kaba biang. Ngi ainguh ruh ïa me na ka bynta ki pastor bad ki tymmen basan kiba la wan ban ïaroh lang ïa U Blei bad ngi mynta ka sngi. Ngi ainguh kyrpang kyrpang ïa me na ka bynta ki artylli ki choir kiba la rwai ban pynshoh mynsiem, ban pynshong Blei ha kine ki sngi, ïa ka Saint Thomas Choir, ïa ka Melody for Christ Choir. Ngi ainguh ruh ïa me na ka bynta ki media bapher bapher, ka SASCOM, ka NDCOM bad kiwei kiwei. Kynrad, ngim lah ban siew kylliang ïa ki jingleh bha jong ki. To nang theh sei ka jingaiei jong me halor jong ki, kyrkhu kyrdoh ïa ki ba kin bha kin miat, kin koit kin khiah, kin bit kin biang na dong sha dong. Pdiang ko Jisu ba ïeit ïa kine ki jingainguh jong ngi, namar dei ma me ba la phah ïa kine ki briew kiba don bynta lang ha kane ka jingleh burom jong ngi ïa me ha kane ka sngi. Pdiang ko Jisu ïa ki jingsngewnguh jong ngi kiba me hi me la phah ïa kine ki riew rangbah kiba la wan, ki representatives, ki delegates kiba la wan naduh sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ, bad ïa kito kiba wan shim bynta mynta ka sngi. Ma ki ki la don ka bynta kaba khraw na ka bynta kane ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh Jisu ba ïeit, ïa kiba la pynpaw ha khmat jong me, kiba me hi me la phah lyngba jong ki. Kyrkhu bad to da to ri to sumar sukher ïa ki baroh. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei kiba don hangne mynta. Kyrkhu ïa ki ïing ki sem, ïa ki jingthmu jong ngi, ïa ki kam ki jam jong ngi kiba la shai ka sngi, kiba ngin sdang biang ïa ka jingim kaba man la ka sngi. Ba ma me men pyntin lynti ïa ngi, bad men nang ai bor ai sor ïa ngi, bad nang kyrkhu ïa ngi ba ngin nang koit nang khiah, ngin nang bha nang miat. Khublei shibun Jisu ba ïeit, bad to sngap isynei ïa kine ki jingduwai ki jong ngi baroh. To mynta ngin ïa ïeng baroh, ngin duwai jar jar ha la ka jong ka mynsiem, bad aiti ha u Jisu ïa ka jingthmu kaba ma phi phi don. Aiti ha u Jisu ïa ka jingthrang kaba phi don, ïa ka jingdonkam kaba phi don, na ka bynta ïa lade, na ka bynta kiwei pat kiba kyrpad ïa ka jingduwai. Kyrkhu ruh ïa ki lyngdoh jong ngi, ïa ki sister, ki riewniam baroh, kiba la duwai kyrpang bad kiba la don ryngkat bad ngi mynta, ban synran ïa ngi ban duwai na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki jingdonkam jong ka balang. Kyrkhu ïa ki Jisu ba kin nang jop ïa ki jingtrei jong ki ba man la ka sngi ha ka jingïalam lynti jong me. To ngin ïa duwai ka jingduwai kaba u Jisu Khrist u la hikai ngi ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Yn ïaroh bad pyndonburom man la ka por. To ngin dem, ngin ïa mane. Ka nambar 179. Blei, da kane ka sakramen baphylla me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. 520. Ngin rwai tang lai tylli ki dkhot. Ki volunteer nang long ready ban pynkynriah ïa kane ka duwan, khnang ba kan don ka cultural program. Ngin ïa thap kti baroh. Kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom, kam jong me. Kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka mariang ka pynbna ki kam ba jong me, bai bad klur bad ka sngi kam pynbna jong me. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Me, me dei u nongthaw bad u Blei jong ngi. Me ka bor bad jingshai bad jingim jong ngi. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Me, me dei ka lynti jong ka jingshisha. Me, me pynthiang ïa nga sha la ka hima. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. To ngin ïa ong lang baroh. Ngin ïa ong lang baroh, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 To khublei shibun ïa i Bishop ïeit jong ngi, iba la ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh, ka jingpyndon burom ïa u Jisu ha ka Ïukharist bakhuid, ha kane ka jingmane sakramen. Khublei shibun eh Bishop, ka la long kaei kaei kaba sngewtynnat, kaba sngew riewblei haduh katta katta. Te mynta kumne ngin don ïa ka cultural program kaba lyngkot. Bad mynta syndon nga aiti noh ha i Bah Philip Paul Marwein, i Assistant Secretary jong ka Synjuk, iba dang shu shong noh mynta hi, te nga khot ïa i ban pynïaid ïa kane ka cultural program. Te lehse ka long kaba bha lada ki volunteer kin rah noh ïa kine ki shuki shane shakhmat ba ki bishop bad ki lyngdoh kin ïa shong lang shane shakhmat ba kin ïohi lang ïa ka cultural program mo. Te sngewbha kham bun ki volunteer lada long kaba lah ban wan shane. Nga ïohi tang arngut ki volunteer hangne, lada kham bun kan kham bha shuh shuh. Te ngin rah noh ïa kine shuki shane shapoh, ngin rah noh ïa shuki shapoh, ngin lah ka ban buh ka miej shatai. To. Ki volunteer, ale, ale. Ki volunteer jong ngi sngewbha. Ki rangbah lane ki samla sngewbha ban wan sha khmat ban ïarap lem hangne. Nangta la kyrpad ïa baroh ki delegates ba shuwa ban phi ïaleit phai shibit, ïaleit rung biang shatei shatdara ban ïadih ka sha. Ki nongshad ki la pynkhreh ka sha kaba special na ka bynta jong phi. Te wat klet ïa kata. Shuwa ban leit, leit dih sha shuwa sha katei ka jaka ba phi leit bam man la ka sngi. Khublei shibun. Hello, hello. La kyrpad ïa baroh ki paid jong U Blei ba kin sngewbha ban ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka program kaba lyngkot. Ngi ki rangbah ngin ym slem namar ba naduh mynshisngi ngi la wan ha kane ka jaka. Hynrei phi lei phi dang wan tang mynta ka sngi, te ngi sngewbha ban kyrpad ïa phi baroh ba phin sngewbha ban ïadon lang bad ngi ha kane ka program kaba lyngkot. Kine ki program jong ngi ha kane ka por ngi khnang ba kan ïaid stet. Nga kyrpad ïa baroh kine kiba don bynta ha kane kin sngewbha ban wan lang bad ngi shane shakhmat. Ki Garo community na ka parish Shallang. Nangta ngi don hangne ïa i Bah Dominic Lyngkhoi, sngewbha babu, sngewbha wan noh shane shakhmat. Ka host parish bad ki nongkren jong ngi ha kane ka por. Ha kane ka lympung kaba 18 jong ka Synjuk jong ki Seng Rangbah, ngi sngewkmen ba ngi la dap 18 snem ha kane ka jingïaid lynti jong ngi. Lada ngi dei ha ka bynta jong ka, ha kawei ka bynta, ha ka imlang sahlang, ngi la ïoh ïa ka EPIC, ngi la ïoh ban thep vote, ngi la long valid. Te baroh ki rangbah, ki junior kpa bad ki senior kpa, khamtam ki junior kpa ki la long valid ban wan ha kane ka lympung jong ki rangbah. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don lang hangne. Ka kyntien kaba nyngkong wan hangne ka long ba naduh mynne mynstep ngi la pdiang sngewbha ïa ngi iwei pa iwei. Sa shisien ha kane ka nohphai sngi kaba kmen bad kaba sngewtynnat, ngi dap da ka jingsngewkmen ha ka jingdon lang jong Bishop naduh mynne mynstep. Bishop ba don burom, sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka cultural program ba lyngkot jong ngi ki rangbah. Ngi pdiang sngewbha ïa baroh ki Father rang, Sister rang, kiba ong ha kyntien Garo community. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki longkmie kiba wan ban kyrshan bad ngi ha kane ka sngi. Ngi pdiang sngewbha ïa baroh ki rangbah, ki samla bad ki hep barit baroh. I Father Sil i la ong mynta ba ki samla ki la poi 1600. Father Sil, nangta mo Father, nangta ki longkmie ruh ki 1700 tam. Ki rangbah jong ngi pat de tang 1000. Hynrei nga kynmaw liak ïa kine ki kyntien ba don ki single mother kiba leit delegate. Ta ka daw sa tam. Ta ka daw sa tam mo Father. Ta ka daw sa tam. Hynrei ngi ki rangbah pat de ngi leh hok beit. Ngi leh hok beit. Ngi wan beit. Ngi la shim NOC na ki longkmie. Ngi la shim NOC dei. Okay, te khublei shibun ïa phi baroh, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep barit baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka lympung. Ka don kawei ka jingjia kaba ong kumne. Ha ki por bad ha kane ka juk jong ngi mynta ha ka media ka ong, ha ki por kiba kha mynshuwa, ngi la bat ïa ka mobile tang da i jong ka BSNL, jong ka cellphone. Lada ngi mih na Shillong tang haduh ha Laimer ngi ïoh network. Lada poi ha Mairang tang hangne ha proper Mairang. Nangta lada poi ha Nongstoiñ tang naduh na Porsuk-Sat Shathi sha Nongstoiñ ngi sa ïoh ban bat phone ban ïakren. Uwei u rangbah u la phone ïa la ka jong kaba ïeit ka ong kumne. Hello, phi la poi shaei? Kata ka computer namar ki la poi ha ki jaka bym don network. Kata ka computer ka ong, "The number that you try to call is not reachable. Please try after some time." I ong ïa kata ka computer, "At what time I will call? At what time I will call?" Hadien ar sngi, hadien ar sngi i la wan ban, i la phone. Kane ka company ka la phone, ka ong ïa ine i bah, "Bah, ka bill jong phi ka la kut, sngewbha sa wan siew noh." Jer ryngkat uta u rangbah u dei na kane ka jaka hi u ong, "To ngin sa ïakynduh ha Ïewlang Stieh." Paidbah baroh, nga mut ban ong ïa phi ba ïa kine ki sngi ki por la khot ïa nga bad ïa phi ban wan hangne ha Langstieh, ha Saint Mary's, ha Saint Thomas Parish Rangblang, la khot la wer ïa nga da kata ka sur ban wan hangne, ban wan ban sakhi ïa kane ka sur jong U Blei. Ta ka daw ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka jaka, ngi pdiang sngewbha. Te ki program ha kane ka sngi ki long, ngin sa ïoh nyngkong ïa ka jingrwai na ka host parish. Ki host parish ki la ready. Ngi ïoh ïa ka jingkren na i president jong ka federation. Ngi sngew sarong ba ngi don hangne ki nongkitkam jong ka federation jong ka Khasi Jaintia bad jong ngi ka Nongstoiñ Diocese. Hadien ka jingkren jong i president jong ka federation, ngin sa ïoh ïa ka jingkren, ngin sa ïoh ïa ka jingshad na ka Garo community. Hadien ka jingshad na ka Garo community, ngin sa ïoh ïa ka jingkren na i president bathymmai. Hadien ka jingkren na i president bathymmai, ngin sa ïoh ïa ka jingrwai na i Babu Dominic. Bad ngin sa ïoh ïa ka jingkren khublei, bad ngin sa pynhiar ïa kane ka lama kaba ngi don mynta. Mynta ha kane ka por, shuwa ba ngin ïaid shakhmat, barabor ki program jong ki samla ha Umdang, samla shaei, ki don arngut ki nongpynïaid. Ki samla ki ïa pynïaid arngut, ki longkmie ruh nga kynmaw ki pynïaid arngut, hynrei ngi ki rangbah ngi ïeng marwei beit, ngi ïeng rangbah beit. Ta daw nga ïeng marwei hangne, ka kyrteng jong nga ka dei Ferli Paul Marwein, nga bat ïa ka post jong ka Assistant General Secretary. Bad mynnin ngi la pynthymmai noh ki kam, ngin sa pynthymmai hadien. Te mynta ha kane ka por nga khot ïa ka host parish, ki samla na ka host parish ba kin sngewbha ban wan shakhmat ban ai ïa ka item jong phi. Ngi ai ïa ka item jong phi. Hadien kane ngin sa khot ïa i Bah Richard, i ba dei president jong ka federation, ba in sa ai ïa ka message jong phi hadien kane ka jingshad jong kine ki khun samla jong ka parish Saint Thomas. I love you, Lord, for your mercy fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake until I lay my head, oh, I will sing. After me, your goodness is running Khublei shibun ïa ka host parish kaba la ai jingkren. Nga la pyrkhat ba kin sa ïashad lang bad kynthei bad shynrang, hynrei tang ki kynthei nga la sngewrem. Tangba nga pyrkhat ha la jong ka mynsiem ap ka pali jong ngi kan sa poi. Mo? Te ka gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 8 ka ong, phi ruh phi ïoh ei, to phi ruh phi ai ei, katu ka ktei jong phi. Da kaba ngi ka thap ktei ïa kine ki hep barit jong ngi. Sngewbha thap kti da ka jingkmen ïa kine ki hep barit jong ngi kiba la ai ïa kane ka jingshad. Ha kane ka por nga khot ïa i president jong ngi jong ka Federation Richard Kohit. Ka ktien jong U Blei kam ju bakla, ka ong nga la wan ban pynbit pynbiang, ym ban pynduh pyndam. Ngi kynmaw ïa kane ka jingkren bad kane ka jingrwai ka ong, khynriam u Pnar u paid Khasi Bayar, la u Lyngngam lane u Maram lane u Garo, ngi dei ki paid jong U Blei. Ngi sngew sarong ba ha kane ka Second Federation ngi don bok ba ngi ïoh ïa ine i rangbah, bad ine i rangbah i dei ruh i president jong ka Shillong Archdiocese. Rangbah ba don burom, ngi pdiang sngewbha ïa phi bad ngi kyrpad ba phin sa ai ka message ha kane ka por. Te da kaba burom ïa i nongpynïaid bad kumjuh ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Most Reverend Bishop Wilbert Marwein, i Father Parish Priest ba don ryngkat hangne, ki Father baroh bad khamtam i Spiritual Director jong ka Synjuk Seng Rangbah jong ka Nongstoiñ Diocese. Ka message kaba ngan ai ka long kumne, rangbah ba ïeit. Na ka liang jong ngi, phi la tip ba mynta u dei u snem jong ki paid riewngeit. Te ha kane ka por ba mynta, to ma ngi ki rangbah, kum ki rangbah, kum ki longkpa, kawei kaba ngi kyntu ka long ba ha ki parish jong phi bapher bapher, pynkhlaiñ ïa ki rangbah, wer ïa ki rangbah ba kin long kiba jan sha U Blei, khnang ba ka ïing ka sem ka jong ngi kan long kaba khlaiñ. Pynshlur ruh ïa ki para rangbah bad ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, kin long barabor kiba duwai. Te lada ngi long ha kata ka rukom, ki ïing jong ngi kin khlaiñ bad ki ïing ki sem jong ngi kin dap biang. Bad kham ki jong ngi ba kin ïoh shibun ki jingmyntoi na ki ngi ki kpeng ki kpa, ba kin ïoh shisha kata ka ki khun kiba dap da ka jingaiei. Bad khamtam eh ngi dei ban pynshlur ïa ki, ban ïalam ïa ki, ban ai jingsneng ïa ki, khamtam ha kane ka shongkha shongman kaba ngi ï shyrkhei ha kane ka por kaba mynta. Te na ka liang jong nga, nga kyntu ïa phi ki para rangbah ba phin im sngi ha ka jingduwai. Peit bha ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, ma ngi ngi kum ki kpa ngin peit bha ïa la ka jong ka ïing ka sem, ngin trei ha ka rukom kaba dei, bad ngin leh ïa kano kano ka kam kaba ngi leh, ngin leh da ka jingïeit. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Uwei u rangbah u la duwai kumba duwai i Bah Richard. Bah Richard la duwai na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki khun samla. Uwei u rangbah i la duwai kumne: Te kyrkhu ïa ki noh ki khon jong nga, ïa ki wai ngan ym tip rai. Hynrei khublei shibun Bah Richard, phi la duwai kyrpang na ka bynta ka Shillong, ka Jowai bad ka Nongstoiñ Diocese. Na ka bynta kine ki kyntien, ngi na ka liang jong ka Nongstoiñ Diocese, kum ka para ka hynmen jong phi, kum para, namar ngi dei para, ngi ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang na ka bynta jong phi ha ka jingïalam jong phi. To nang ïai shakri ïa kane ka, ïa ka balang bakhuid jong U Blei ha ka kam kum ki nongïalam jong ki rangbah. Nga khot ïa ki Garo community jong ka parish Shallang ba kin sngewbha ban long kiba la khreh ban wan shane sha stage. Ha kajuh ka por nga kyrpad ïa ki nongkitkam jong ka federation jong kine ki lai tylli ki diocese, Shillong Archdiocese, Jowai Diocese bad Nongstoiñ Diocese, kin sngewbha ban wan shondur lang bad i Bishop hangne ha khmat. Nga request ïa i Bishop ba ïeit jong ngi ba kin sngewbha ban ïa shondur lang bad kine ki nongkitkam jong ka federation. At the same time, the Garo community will get ready to perform their item. Baroh ki nongkitkam, nga sngewbha khlem da jer kyrteng ïano ïano. Ngi Khublei shibun ïa ki Garo community. Nga ïathuh hok ïa phi mynne ki Garo, kine ki paralok jong ngi ki la sngew bynñiaw bha namar ba ka bus jong ki ka la leit ïeng noh sha wei jaka. Ki la pyrshang ban phone ïa u driver ruh ki khlem ïoh shuh namar ba u khlem siew ïa ka bill. Hadien ba u leit siew ïa ka bill ha Ïew Langstieh, ki la ïoh ban phone biang, ki la ïoh ban connect biang, ki sa ïoh ïa kine ki riam. Te ki la ïoh ban ïashad bad ngi. Khublei shibun ïa ki Garo community Mithela, Mithela Musa. Thap kti biang seh na ka bynta jong ki, ani hap da ong. Ha, to khublei shibun, mynta nga khot ïa i President ba thymmai, i President ba thymmai Bah Sylvester Nongsiej na ka Parish Mawkyrwat, iba dei i President ba thymmai jong ngi, in ai ïa kane ka khubor da ka jingsngew sarong, da ka jingkmen. To ngin ïa thap kti, ngin pdiang burom ïa u ha kane ka stage kaba nyngkong jong u kum u President. Hadien jong kane i Bah Babu Dominic, sngewbha ban long kiba la khreh. To khublei shibun i Bah Fairley, la ai jait thymmai ïa nga. Te nga dei shu imlei Nongsiej mo. Te nga sngewkmen ha kane ka sngi ban ïeng hangne ka message kaba nyngkong kum President, te syrkhei bha. Sngewma. Mynhynnin, mar ïa dep thep vote, te ki la mih kito kiba kyrshan ïa ngi tharai. Ki ong la trei chi te phi chan, phin thngat. Nane, la trei chi te phin chan, phin thngat. Ka mut ki la sngewhun ba ki la thep tharai. Te kata ka dei kaba ki la pynkren kito kiba la thep hynnin, te khublei shibun. Te ngam don ei ei ban ong, nga shu ong tang kane kawei ba ngi kum ka team kaba thymmai ngi don bok, ngi don ruh kum ki ex MDC jong ngi. Arngut ex MDC ngi don ha kane ka team kaba thymmai. Bah Karnes Shang iwei bad i Bah Morning Star. Te nga kyrmen skhem ba ka jingdon lang mo kan nang tei khamtam eh ym dei tang ïa ka jingtrei ha ka, lehse ha ki kam mynsiem, hynrei ki don ruh ka bynta na ka bynta ka imlang ka sahlang. Ai khublei khamtam ïa i Bishop ba ïeit jong ngi ba la pynkupbor mynta ka sngi na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka term 3 snem. Te ngi kyrmen skhem ba ha kine ki 3 snem sngewbha sa ïarap lem ïa ngi. Mo, sa ïarap lem ïa ngi namar kaei kaba jia ngim tip shuh. Kumba ong kito kiba thep vote, phan thngat. Shitom ryngkat bad ka jingïarap jong phi ki para rangbah bad ka team jong ngi hi baroh kawei, ïa ki seng longkmie, ki seng long samla, ïatreilang na ka bynta ka jingbha jong ka balang hi khamtam ka diocese jong ngi. Te khublei shibun ïa phi baroh khoit, phi la pynshngaiñ na ka bynta jong ngi, ai ba ngi kum ki nongtrei kiba thymmai, nangne shakhmat ngi shu bynnud ïa Bah Kynsai. Bah Kynsai shu bynnud bha. Ngi la ïatreilang mynta la 6 snem bad Bah Kynsai. Te jingshisha ka don ka ri treikam ba president hadien ar term kumba hap shong thait noh. Te ngi hap pyrkhat kham bha tharai hadien. Ha, namar ngi la duh noh ïa kine ki snar ki snar. Ha, ki snar ki snar ngi duh. Te ym lei lei, hynrei u don bad ngi, bad ïa ki team, katto katne ngut ki paralok jong ngi lehse ki la jah na ka team, hynrei wat la katta ruh ngi nang ïatrei ryngkat ryngkat bad ngi, ba wat la lehse kim don ha ka group, hynrei ngi nang ïaid ryngkat ryngkat na ka bynta ka jingbha jong ka Synjuk. Te ngam don ei ei ban ong, tang kane kawei, khublei shibun ïa phi baroh khoit, U Blei un kyrkhu kyrdoh na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga, bad ïa ka diocese baroh kawei, bad ïa ka Synjuk. Khublei shibun bad khamtam ïa i Father Sylvester Nongsiej, iba synran man ïa ngi man la ka por, ba U Blei ruh un nang kyrshan na ka bynta jong u, ai ka jingkoit jingkhiah. Khublei shibun ïa phi, khublei shi hajar nguh. Phi hikai, ha, President. Ha, khublei shibun ïa i Babu Sil Nongsimli. Lam step Babu nga hap ban leh affidavit noh to. To khublei shibun. Nga kynmaw ha ka por ba ngi long election last ha Mawlyngdep Parish. U ong dang dei Assistant General Secretary Babu Sil, u ong ba na nga pynlar beit me post president. Tang ong to sa bud dien ïa, bud ïa la dien. Hynrei kaei ka message kaba u ai hangne ka long ba ngi baroh ki longkpa ngi dei ban don ka thong kumba thong i Babu Sil. To ngin ïa thap kti na ka bynta jong i ba leh kynjoh sha kane ka thong, ba i la don ka jingthmu ban leh kynjoh shisha ka la urlong. Khublei shibun Babu, nang ïalam ïa kane ka team jong kane ka body kaba thymmai ha kine ki snem ban sa wan. Ha kum ka jingpyrto na ka bynta ine i president ba thymmai, ngi khot ïa i Babu Duh ba in ai ka jingrwai kaba bang bad kaba thiang na ka bynta kane ka message jong i president ba thymmai. Babu, sngewbha. To khublei shibun ïa phi baroh ha kyrteng jong u longkpa, namar ba baroh ki longkpa kim lah shuh ban rwai ïa baroh. Te hap mih tang ma nga marwei ban phah rwai. Te nga ai khublei ïa u Most Reverend Bishop jong ngi. Nangta ki lyngdoh baroh, nangta ki longkpa, khamtam ki longkmie baroh. Te nga ha ka jutang barim nga pule. Une, U Blei u la khot ïa u Adam shano me don. Mynta ruh u khot ïa ka ïing jong nga ko Bah Dominic shano me don. Lada nga bakla ban ïalam ïa ka ïing ka sem, khlem khot ïa ki khun, khlem khot ïa ka tnga, bad u khot ïa nga u kpa. Lada phi pule biang ha kitab barim, ka jutang barim phi lap ba u Lot um lah ban pynim ïa la ka jong ka lok. Namar balei? Kata ka lok ka la sakma, ka la phai dien, naba la thang U Blei ïa ka Sodom, kam ka la bynnud ïa ka spah ïa ka hajar ïa ka jingim jong kane ka pyrthei, ka la kam lait im shuh. Hynrei u Lot u la pyllait im tang ïa ki khun kynthei arngut bad ïalade marwei. Te nga ruh ha kyrteng jong ki longkmie ki longkpa, u kpa u sneng shi kyntien ïa ki khun, ki khun ki sneng, ka kmie kan sneng san kyntien hynriew kyntien. Te mynta kane ka jingrwai ym dei tang rwai tang ma nga, hynrei ka jingrwai u longkpa ka longkmie bad kumno ngi ïa im, kumno ngi long. Te nga kyrpad ba kin ai ïa nga kawei ka shuki ba ngan shong. Namar ba ka jingtem ngi donkam lai ngut saw ngut, tang ba ka jingtem tang kawei. Te ngam banse ban tem bad kti bad kjat. Te kum u longkpa u ñiah ïa ka bos, lada u longkpa u buaid, ka longkmie kan sa kyiuh ba shong, bad ki khun kan sa kyiuh. Te kum u longkpa u ñiah ïa ka ïing, u ñiah ruh ïa ka bos ha kane ka pyrthei. Te kumta, kane ka sneng ka kyntu ka jingrwai kaba mynta ka thew. Ka jingrwai jong ka ïing ka sem, u kpa bad ka kmie, kumno ba kin hikai ïa ki khun ki kti, kumno ba ki sngew diaw ki khun lada kim kylla ba mut. Hynrei lyngba kane ka jingrwai, kane ka atiar tem, ka atiar tem Khasi kaba la duh jait. Nga thied ha Shillong ym ïoh, nga thied ha Nongstoiñ ha Mawkyrwat ym ïoh, ym banse ban shna thum tham hapoh shi taïew nga la dep kane ka jingrwai bad kane ka jingtem. Te sngap mynta kane ka jingrwai kaba ngan rwai bynñiaw na bynta ka ïing ka sem ïa ki khun ki kti jong ngi ki bym da kohnguh shuh. Ko khun babriew bai jong nga, balei ko khun kumne ka jia? Nga la thung la ba la ri la sumar, haba phi pang ha phi jynjar. Naduh dang kha nga la sneng la hikai da ki kyntien ba jem jai jai. Nga thung nga bah nga ri nga sumar haba phi pang ha phi jynjar. Phi la kyntait ïa la i mei i pa kin ïoh jingsuk sha ka pyrthei. Jingsneng u Madeng, jingsneng u Maduh, balei te ko khun phi khlem kohnguh. Jingsneng jong i pa long lehnohei, kordit shisha khun ha ka pyrthei. Nga jaw umma ki la bansi, nga ïam pang lut na bynta jong phi. Phi leh ki kam sniew ki kam thala, pynpait burom ïa i mei i pa. Phi leh ki kam kiba shukor, balei ko khun phi la pat dor. Ïa la ka ïing, ïa la ka sem, balei ko khun katne phi shem. Ko khun ha shuwa ba ngin sa khlad, nga ïam pang lut bad jaw umma. Myntoi aïu ko khun ïa ngi ba ngin im ha ka pyrthei ngi la shah tim. La suk ban khlad noh na pyrthei ban leit ban kwai ha dwar U Blei. La suk ba ngin khlad noh na pyrthei ban leit ban kwai ha dwar U Blei. To khublei shibun ki khun samla. Khublei shibun ïa i Babu Dominic Lyngkhoi, i Babu i dei iwei i simpah simsong jong ka diocese, ym dei tang ha ki diocese, hynrei ha kiwei kiwei ruh. Don iwei i rangbah iba smat bha ban leit jingïaseng tang ha ka por Christmas. Jingrwai Christmas ki dei 1 haduh 50 beit. Ha kawei ka por, ha kawei ka sngi U Blei lait ïa, i la rwai, i la leit jingïaseng, i nongïalam jingïaseng i ong shim ka nambar 300, shim ka nambar kaba 873 na ka Salm 150. U ong lada phim shim ïa kita ruh shim 1 haduh 10 ruh kajuh hi phi. Hynrei i Babu Duh i la rwai bun bha ki jingrwai, ngi sngew sarong ba ngi dei na kajuh ka parish. Khublei shibun Babu na ka bynta kine ki jingrwai jong phi ha kajuh ka por, ki dei ki jingsneng na ka bynta jong ngi ki kmie, ïa ngi ki kmie ki kpa, ïa ki khun samla. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem jong phi bad phin nang lah ban ai shuh shuh ïa ki program na ka bynta jong ngi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Sngew ïa thap kti na ka bynta jong i. Wat la phim lah ban ïakynduh hangne markhmat, sngewbha ka kti jong phi ka pynurlong ïa i Babu Dominic. Khublei shibun. Mynta ha kane ka por nga khot sa ïa i Bah Kynsai. I Bah Kynsai, i Rang Kynsai, iba la shakri ïa ka balang ha kine ki snem ba la dep, la shakri ruh mynta bad ha kajuh ka por ha kine ki term ba la dep, la ai ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta jong ngi ki rangbah, bad mynta ha kane ka por in sa long noh i advisor bad shi kyntien na ka liang jong i. To khublei shibun ïa i Bah Nahfeli ba dei nongpynïaid ïa kane ka program ha kane ka janmiet. Nga shu pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki team member kiba la ïatreilang bad nga la 6 snem. 6 snem mo, ar term. Kiba la ïa satar, kiba la ïa duh thiah duh dem, kiba la leh bun kiei kiei na ka bynta ka Synjuk Seng Rangbah jong ka diocese. Te khublei shibun eh ïa ka jingïatreilang jong phi baroh. Te nga ai khublei ruh ïa Bishop ba ïeit jong ngi ba don ryngkat bad ngi barabor, ba shait ai mynsiem barabor, ai jingkyrshan bad bthah ïa ngi ïa bun kiei kiei haba ïadei bad ka balang bad ka synjuk ka jong ngi. Khublei shibun Bishop. Nangta ïa i spiritual director ka jong ngi, i Father Sylvester, iba la long shisha uta u kpa u nongsynran, u nongïarap na ka bynta jong ka synjuk. Khublei shibun Father ba phi la ïadon ryngkat bad ngi ha ka synjuk ka jong ngi. Te nga ai khublei ruh ïa ki rangbah kiba la wan na ka federation, na ki lai tylli ki diocese, kyrpang eh na ka Archdiocese Shillong, jong Bah Richard, Bah Barnabas bad kiwei kiwei ki rangbah, Bah Carlos, Bah Coles, secretary jong ka federation, nangta jong ka Jowai Diocese, Bah Henry, Bah Hubert, bad kiwei kiwei ki rangbah kiba la wan na kine ki diocese. Khublei shibun ïa ka jingkloi jong phi ban don ryngkat ha kane ka lympung bad ban ïa shim bynta ïa kane ka lympung. Te nga ai khublei ruh ïa baroh, namar ngi la dep duwai mynne ngan ym jer kyrteng shuh. Khublei shibun eh ïa ka jingleh shibun, ka jingleh bha ka jong phi na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei, na ka bynta ka jingjop jong kane ka sngi. To sa ïa leit suk leit saiñ, U Blei U Trai Kynrad un sa kyrkhu kyrdoh, un sa ai ka jingker jingda ïa phi ha ka lynti ka jingïaid ka jong phi, ba phin ym jia kano kano ka jingmynsaw ne ka jingsniew, hynrei phin lait na kita baroh. U Blei un phah ïa ki angel ban sumar sukher ïa phi ha ka lynti ïaid ka jong phi. Te shuwa ba ngan sa shong noh, te nga kitbok kitrwiang ïa kane ka team kaba thymmai, ïa president ba thymmai, Bah Sylvester Nongsiej, secretary ba thymmai, i Bah, sorry. Ki la pynbakla naduh ba sdang. Te imat i hap donkam ban leh affidavit. Te khublei shibun ïa Bah Sylvester Syiemlieh. Sylvester Syiemlieh. Namar don spiritual director Sylvester Nongsiej, ïa kulmar barabor. Te khublei shibun ïa i Bah Julius ruh kumjuh, bad ïa phi baroh kawei ka team, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, kitbok kitrwiang, phi nang leh bha, phi nang im bha, phi nang trei shitom na ka bynta ka jingkiew jong ka synjuk. Te ka nang phuh, ka nang phing, ka nang kiew katba nang mih ki snem. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi. Bad khadduh khadduh ai, ka Apostolicam Actus 1:7 ka ong, ka kamram jong ki riewngeit paidbah ka long ban pynthymmai ïa ka pyrthei. Permeate the grace of Christ to the whole world. Te namar kata, to ngi long ki rangbah ban shakri ïa U Jisu bad ban rah ïa ka khubor, ïa ka gospel sha ki kyndong kynshrot jong ka jingtreikam jong ngi. Kumba ka theme ka ong ïa ngi ba ngim dei shuh ban shong jaituh. Kam long kaba bha ban shong jaituh, hynrei to ngin ïatrei smat noh ha ka bri sawaiñ jong U Trai. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Khublei shibun ïa i Bah Kynsai, iba la ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang, ba la mait shrah ïa kane ka diocese jong ngi, to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Mynta ha kane ka por ngi la poi sha kaba kut jong kane ka program jong ngi, te nga kyrpad biang sa shisien ïa Bishop ba ïeit jong ngi, bad baroh ki dkhot jong ka federation, kin sngewbha ban ïasynran lem ïa Bishop jong ngi, ban pynhap ïa ka lama jong ka synjuk, kum ka dak jong ka jingkhang ïa kane ka lympung kaba 18 jong kane ka program jong ngi. Te nga kyrpad ïa ki father kiba don hangne ba kin accompany lem ïa Bishop jong ngi, ki katto katne ngut ki riew rangbah jong ngi kiba don lang hangne ba kin sngewbha ban ïasynran lem ïa i Bishop ban pynhap ïa ka lama, bad hadien kata kin sa wanrah ïa ka lama hangne ha stage ba kin sa pynpaw ïa ka dak jong ka jingkhang noh ïa kane ka lympung. Te la kyrpad ïa ki delegates ki jong ngi khamtam, ym dei tang ki delegates bad baroh ki para rangbah. Sngewbha ban shuwa ba phin leit sha ïing sha sem kumba ju ong ki riew tymmen, sngewbha da ïa bam da ïa dih. Te sngewbha ïa leit dih sha hangtei. Ka sha ka ja ka dang bun. Te na kata ka daw wat ju leit thylli sha ïing. Shuwa ba phin leit sngewbha da leit dih sha hangtei hapoh dara. Khublei shibun. Hello, hello. Ha kane ka por ka choir kan sa ïalam ïa ngi ïa ka anthem jong ka Seng Rangbah. Te kyrpad ïa baroh phin sngewbha ba ngin ïa ïeng lang. Ap shuwa, ap shuwa. Hello, hello, hello. Te ki nongrwai kin long ready, ngin ap shuwa. Hynda la pynhap ïa ka lama ngin sa rwai ka anthem. Te shuwa ba i Bishop in pynhap shi kyntien. Te ngi la poi sha kaba kut jong kane ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kmen, ka sngi kaba ai jingaiei ïa ngi ki longkpa, ki rangbah bad baroh kiba la shim bynta lang ha kane ka sngi. Te mynta nga dap da ka jingkmen kaba khraw ban pynbna ha kane ka por ba nga pynbna ba ka lympung ki rangbah kaba 18 ka Nongstoiñ Diocese bad kaba ar ka conference jong ka Federation ki Rangbah Khasi Jaiñtia ka la kut mynta ka janmiet. Te pynhap noh ïa kane ka lama ka dak ka shin jong ka jingpynkut ïa kane ka sngi. Nang leit shatei, nang leit. Leit shatei. Ka ïing ka sem kan shong ha u rangbah, kumno ban skhem hapdeng eriong thma ba. Da bor iktiar U Blei la ai bynta, te song ban rem ban ne ban san pura. To ngin ainguh ïaroh mane ïa U Blei, im sngi ha jingduwai bad tieng U Blei. Joseph Nongdam ba hok u ai nuksa, ïeit aiti bad shakri baroh shita. Kum ka synjuk ngi long shipai U Khrist, la balang Katholik ban da ban kit gospel ban sambah ruh ki kam ki jam, ha u mynsiem bakhuid ban shah ïalam. To ngin ainguh ïaroh mane ïa U Blei, im sngi ha jingduwai bad tieng U Blei. Joseph Nongdam ba hok u ai nuksa, ïeit aiti bad shakri baroh shita. Mynta nga pynbna ba ka lympung ki rangbah kaba 19 Ka Nongstoiñ Diocese kan sa long ha u January 2027 ha ka Parish Shahlang. To, te nga kyrpad ïa ka Parish Shahlang ha kane ka por, sngewbha kan wan shakhmat ban wan shim ïa ka lama bad ïa u diengphna ban rah sha parish ban pynkhreh na ka bynta kane ka lympung. To, ale, wan shane shakhmat. Mynta ngin aiti ïa ka lama da i Bishop bad da ka member jong ka EC sha ka Parish Shahlang. President bad ka Synjuk ki Rangbah jong ka Parish Shahlang kin wan shim mynta. Bad ngin aiti ruh ïa u diengphna da u Bishop ha ka Parish Shahlang. President ryngkat bad EC kin pdiang ïa u diengphna ryngkat lang ki EC member jong ka diocese baroh kawei. Hoi! Kiu! Hoi! Kiu! Namar ka jingjop ka lympung kaba 18 jong ki rangbah jong ka Diocese Nongstoiñ. Hoi! Kiu! Namar ka jingjop ka Federation kaba ar jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Hoi! Kiu! Na ka bynta ka Shahlang Parish. Hoi! Kiu! Jisu na rasong, Meitei. Thank you. God bless you all. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ngin aiti ïa ka diocese jong ngi bad ïa ka lai tylli ki diocese ha ka jingtrai Jisu da ka jingsalem ka Mercy bad Joseph Bakhuid. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. U Trai un don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ban buh kane halor jong phi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To khie leit suk leit saiñ. Ngin sa ïakynduh sa la shem snem ha Shahlang. Khublei shihajar nguh. Meitei. Thank you. Ta, leit suk leit saiñ baroh. Meitei, Jisu na rasong. Khublei shibun.